khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, phin ïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. Ka kynhun Search and Rescue Team jong ka tnat Fire and Emergency Services ki la ïohsngew ïa ka met jong ki saw ngut ki briew kiba la khlad noh ha ka jinghap ka kali ha riat Wahsohkhlur ha ka shnong Mawsynram, East Khasi Hills District, da ka jingtrei shitom kaba la neh haduh lai sngi kynthih. Katkum ka jingtip ba la ïoh lum, la ïathuh ba ki briew kiba shong ha kane ka kali ki dei kiba sah ha ka shnong Thieddieng, Mawsynram. Kaba dang sah mynta ka dei ka kmie bad i khyllung kaba ki pulit ki dang bteng ban wad. Na ka liang jong ki pulit ki la trei shitom wat hapdeng ka jingjur jong u slap, hynrei ki la hiar sha ka riat ban wad ïa kiba dang jah ha kane ka jinghap kali. Kum ban shu pyntip hangne ba ka kali kaba shong kine ki briew ka la hap sha riat Wahsohkhlur ha ka 13 tarik Jylliew 2023 bad la pyntip sha ki pulit jong ka Mawsynram Police Station ha ka 14 tarik Jylliew 2023. Bad ïa ka met jong ki saw ngut la ïohsngew ha ka 16 tarik Jylliew 2023.